khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka National People's Party Meghalaya State Unit, uba dei u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, u la ong ba ma u bad u Dr. DRL Nonglait ki dei kiba wan na ka longïing kaba duk. U Bah Prestone la pynpaw haba ai jingkren ha ka jingïalang ka seng NPP ha Sohiong mynta ka sngi ban pan jingkyrshan na ki paidbah ïa u Dr. DRL Nonglait, u kyrtong ka NPP ha kane ka election shiteng samoi. U Bah Prestone u la pynkynmaw ba u ïoh ban phong tang kawei ka patlun lyngkot ha ka shisnem. Lada leit skul ruh da kajuh beit, leit bri ne leit jingïaseng ruh da kajuh. Kaba la bun kaba shu syrdep ban ïa kaba la don lypa. U la ong ba lada ki paidbah kim ngeit haba u la ïathuh sa ïa wad jingtip namar ma u bad u Dr. DRL Nonglait ki wan na ka longïing kaba duk ba u la ainguh ïa U Blei uba la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ki. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang u Bah Samlin Malniang, u MLA barim jong ka Sohiong Constituency, u Bah Gavin Mylliem, u MLA ka Sohra, u Bah HM Shangpliang, u Bah Hamlet Dohling, bad palat hajar ngut ki nongkyrshan ka NPP. Kumba ngi la ïatrei shitom hapoh ka jingïalam jong i Bah Samlin, hapoh ka jingïalam jong u President, ki Working President, ki nongkitkam baroh hapoh ka block. Kaba nga kwah ban ong ïa phi mynta ka kynti, to ngin ïatrei shitom ar shah lai shah. Namar kane, lada ngi ïoh ïa ka jingjop nangne na constituency jong phi, la dei lypa ka jingjop na ka bynta u 2028. Nga bha ïa kata, wat duh thiah, wat thiah, wat dem shuh, namar ba ka por kam shah. Kaba nga da kwah shisha ban da peit ïa ki paidbah jong ka Sohiong constituency. Kyrpang kyrpang nga sngew ba nga dei ban da ai khublei ïa kane ka por ïa kine ki riew rangbah kiba la wan join sha ka party ka jong ngi mynta ka sngi. Na ka liang jong ka UDP hapoh ka jingïalam jong i Bah Balam Mawlong, i Bah Balam Mawlong, bad na ka liang jong ka Congress hapoh ka jingïalam jong i Kong Sonny Kharjana. Khublei shi hajar nguh ïa phi ki riew rangbah kiba wan ban join bad ngi. Khamtam ngi ïohsngew ïa ka kren jingkren Bah Charles kaba la sngewthuh mula. U kren Bah Prestone shi Bah Prestone. Te kawei ka kyntien kaba ngam ha nga ka long ba u ong ngi la thait ban shong ha jrong bos. Nga thait dei kata ka ktien kaba ngam ha ka jabieng jong nga. Map lem ha ka sha kato ka por ba ngi canvass election ngam mut eh ban kren pharshi. Ka jingong jong nga ka long ba lada ngi don, ngi ïa ïoh ban sa shong lang kum ki trai, ka compare ki phi. Ïa shet ja lang. Ïa tong um lang. Ka dieng, ka siej, ngi ïa tynruh lang. Nangta ngi tip ruh ka estimate katno lut. Mo lut 100 na lut 1000. Long ïa tip lang na khlieh ïa ka jat te phi. Te na kata ka daw nga mut ban ong mynta ka sngi ïa kine ki riew rangbah bad kynthei bad shynrang kiba la rung ban join ha ka party ka jong ngi. Mynta ngin ïa shet lang. Nangne shakhmat kynmaw. Ngin ïa shet lang, ngin ïa trei lang, ngin ïa bam lang. Ym dei shuh ban shu kawang dei bitor um shatei shi jrong kali. Kynmaw ïa kata. Te namar nga ruh ngam da kwah ban bun ktien mynne ka jingkren jong i Bah Samlin. Katba ngi dang don hangtei Sohra mynnin i pyni Bah Shangpliang ïa katu ka video ka jingjia kaba sngewsih hangne hapoh ka constituency jong ngi, hapoh Sohiong constituency, ba wan kynsan katu ka eriong erngit ban pynjot ban pynpra ïa ki ïing ki sem baroh. Ngi phah ïa ka jingïadon ryngkat ka jingai mynsiem ïa kito ki longïing baroh. Ki longïing ki don hangne baroh khoit 45 tylli kiba ka jingjot ka jingpra ka la ngat ha ka tnum ïing ka jong ki. Kumba 19 ïing ka dei ka ïing kaba la jot lut, ym don ei ei shuh. 19 ïing. Nangta dei ka ïing kaba pynjot lehse marshiteng lane ka la pyntam ïa ka marshiteng. Nangta 18 tylli ki ïing kiba ka pynjot ïa ka jaka ba ki buh ïa ka jingri ka jingdup. ha la ki jong ki ïing ki sem. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka sorkar ka don ryngkat bad phi ki paidbah jong ka Sohiong constituency. Mynta ka khyllipmat kaba nga kren ruh nga kwah ban ïathuh ïa phi, u BDO bad ki officers ki don hangtei ha site. Bad ïa ka jingïarap ngin sdang ban ai naduh lashai bad la sngi nyngkong. Nga kwah ban da pynthikna ïa kata. Namar nga wan khnang hangne ym dei eh ban ïa im tang ban ïa canvass election. Hynrei ban pynpaw ïa ki kam kiba ngi dei ban leh. Ka kam kaba ngi la kular ba ngin shakri ïa ki paidbah. Nga sngewkhia ka mynsiem haba ngi ïohi ïa ka jingkynting ka eriong. Kumto mynnin ka sngi, kumba nga ong ïa phi ko ki longïing ba ïeit, 45 tylli kiba ngat ïa kane ka apot. Ka sorkar ka don long, kan don lang bad phi. Ka party NPP ka don lang bad phi. U candidate jong ka MP jong ngi Doctor Nonglait in don ryngkat lem bad phi. Ka long ïa ki nongkitkam ka block hapoh ka jingïalam jong i Bah Samlin, sngewbha ban nang bud dien shuh shuh ba ngin pynbit ban pynbiang ïa kine ki jingjia ki jingsngewsih. Ka bynta kaba ar kaba nga shu kwah tang ban pynkynmaw. Kane ka surok Western Bypass ngi ong la jan dep. Te nga kwah ban kylli phi ne leh kumno la dep. La jan dep. Bad ym dei tang ka jan dep, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw khamtam ïa kane ka shiliang um. Phi ki nong Sohiong phim donkam shuh ban wan sha sor ban leit sha Guwahati, nangtai la ïaid direct. Tang kumba 25 minit phi la poi hangtei hapoh Lad Sumer. Te ngi la jan dep. Te kaba nga kwah ban kylli phin leh kumno. Sa ïa jubab hi ma phi ki longkmie ki longkpa ki samla. Ma ngi te ka kamram na ka sorkar. Ma ngi te ka kamram jong ka party NPP. Ngi pyrshang ban pyndep kawei hadien kawei pat ka kular. Hynrei kaba sngewsih ka long dang don hi kiba bun bah kiba sngewthuh bakla. Ki par kiba ngi wanrah. Shu kynnoh, shi kynnoh ba u Prestone slem uba tuh. U Conrad hana uba tuh. Ngin wanrah skim 10 klur ruh uba tuh. 100 klur ruh uba tuh. Lagi wanrah 1000 klur shu ong beit ym tuh. Kata ka ktien ha kiba kum kita ki briew. Nga imat ym don shuh ka ktien bha da kawei pat. Ka ktien kaba ki don tang ban kynnoh beit. Imat ym don shuh da kawei pat ka nongrim. Kum ka jaitbynriew. Ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Balei te ba ngim don teng ka por ba ngin plie ïa ka jingmut ka jingpyrkhat kaba kynja mynsiem. Ban ong ko sorkar phi leh ïa kaba dei. Balei bym don teng kata ka jingmut. Phi ïa leit kylleng sawdong. Ka agenda kaba hapdeng eh ka long ba ka sorkar ka dei kaba tuh. Ba ka NPP dei tang ki nongtuh suda. Nga kwah ban ong ïa phi. Lada don ki briew kiba kum kita ha ki shnong ki thaw jong phi, kaba nyngkong eh ka FIR ka dei ban poi. Ynda la dep ai FIR u pulit u wan kem. Un sa wan investigate. Un sa wan kylli. Don kano kano ka dak ka shin. Na khlieh ha kjat. Phi shu kynnoh. Ngam tip shuh kaei ka nongrim kaba ki don. Nga ïohi ïa ka jingwan join jong kine ki rangbah ka jong ngi, la phi ong na ka UDP, la phi ong na ka Congress. Hangne ha constituency jong phi, ha kylleng sawdong jong ki constituency, hapoh ka Shillong Parliament constituency, kaba kiba bun bah, ki rangbah, ki samla, ki longkmie, ki wan ban join bad ka party ka jong ngi. Balei? Nga trai ngi da ban kylli ne Bah Charles. Ym da dei eh tang ba khriat hangtei ha jrong bos. Ïohi ïa ka jingtreikham ka party ka jong ngi. Ki ïohi ïa ki kam bah kam san kiba la jia. I Doktor Nonglait ïa la dep ong mynne i la jer kyrteng. Hynrei phi mut une u rangbah ngin lah hi mo ban pynbieit ban wan join sha ka party. Lah mo kat u director jong ka NEHU. Lah mo kat ïa uta u professor ba rangbah hapoh NEHU. Ban ong ïa u sngewbha shu ngin ai ïa phi shi pocket i mit mit wan join noh sha ka NPP. I Bah Rong ju ba mit mit. Wei. U duma rum juti. U kwai bam teng teng. Te kheiñ ma phi. U rangbah ruh ki dang pynkylla dei u thala te. Kat ïa uno u briew ba wan na ka longïing ka longsem kaba tip briew ka tip Blei ki pynkylla thala. Bad kaba nga kham sngew pang met ka long ba bun kiba comment ki ong ba dei. Shano ka jaitbynriew jong ngi kan leit? To sa ngin ïa kylli bha. Kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi? Lada ka pynmatlah lut kane ka jingsngew, kaei kaban jia? Te kumta nga kwah ban ong ha kane ka por ïa phi ki riew rangbah jong ka party. Bad kumjuh ki riew rangbah jong ka party kiba dang wan join mynta ka sngi. To ngin ïa mih nangne. Nga tharai kaba kongsan eh ka dei ki jingtrei shitom jong ngi. Ban ïa pynshai, ban ïa rung sha ki longïing ki longsem, ha la ki jong ki jong ki shnong, ha la ki jong ki jong ki kyntoit. Bad kaba ar nga sngew ban ong, ngi la donkam kyrkieh ban phai ka khmat sha utei u nongbuh u nongthaw jong ngi ba un pynkylla kaba mut ïa kine ki jingmut sniew baroh. To ngin ïa lap miet, ngin ym ïa lap miet tang ban kdew kti ïa kiwei. Namar ngi ruh ngi nang dei ki briew kiba dang duna sha dong. Na kata ka daw nga kwah ban ong ha kane ka por, to ngin duwai ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba kito ki comments kiba mih laiphew jait ha ki social media, kaba ïalam bakla khamtam eh ïa ki khun samla bad kumjuh ruh ïa ki paidbah, ki nongrep kiba lui lui, kiba shisur ha ki nongkyndong jong ngi. Ba U Blei un pynshai jar jar ha ka jingmut jong ki. Bad nga ngeit skhem dei kata kaba U Blei un sa jubab ha kane ka by-election kaba ngi sa leit ban jied ïa une u nongmihkhmat jong ngi. I Doktor Nonglait, i Bah Rock, iba nga khot ïeit, iba ngi ïa ïeit ïa jan naduh ka por ba ngi dang ïa leit pule lang. Ngi la ïa ithuh ithaw bha. Ngi la ju ïa rung ïa mih bha ha ïing ha sem. Ngi la ïa tip bha. U briew ba wan na ka ïing kaba duk kaba jynjar, kumba ma nga ruh nga wan na ka ïing kaba duk kaba jynjar. Ka don kawei ka sien kaba nga ong, dei tang ma ngi tharai kiba don ha kane ka position kiba dang phong da ka pyllun lyngkot ha kato ka por. Lada kren ïa kata ki ong briew ïa thuh khana khlem. Nga ngi thuh khana ïa ki khun. Nga ong ko khun ngi mynshuwa ha u 90, ha u 71, 72. Jia kato ka thma jong kato ka East Pakistan kaba ngi ong bad ka ri India. Ym ïoh jia, ngi ïa bam da ka shrew. Da u phan. Bad ka umshit ktung kaba kthang bha i ba lieh i ba rit. Bam kdang dei ta. Da ki snem. Ïoh phi ong tang shi sngi ar sngi. Da ki snem. Nga kynmaw ba ngi leit skul sha Langkyrdem, ngi kup da ka knup. Nangta ngi ïaid ïa patlun lyngkot. Ka patlun ngi ïoh tang kawei ha ka shisnem. Leit bri ruh da kajuh. Leit skul ruh da kajuh. Leit jingïaseng ruh da kajuh. La bun u sai syrdep ban ïa ka jaiñ hok. Pyrkhat ma phi haduh kata. I Bah Rock ruh i ïaid ïa kata ka lynti. Haba nga kren kumta kam mut ban ong ba nga pynbieit. Sa wad jingtip bha ma phi ïa nga bad i Bah Rock. Kam dei ba nga kren kai. Kata ka dei ka jingim jong ngi. U Blei u kyrkhu haduh katne. Na kata ka daw nga ong ïa phi, ngam lah shah. Haba nga ïohsngew, haba nga ïohi, bad haba nga tip ïa kiba bun bah ki longïing ki longsem, kiba mad ïa kiba kum kine ki jingeh. Bad ka jingkthan kaba kthan tam ïa nga ïa phi, ki khun Khasi khun Khara, ka ktien duk. Nga tharai dei kata kaba kthan tam. Kwah kumba ong ïa phi, naduh u Chief Minister, ma ngi baroh kiba don hapoh ka sorkar, bad kumjuh ki nongïalam jong ka party baroh haduh ki unit level, kaba ngi kwah ka long ba ngin pynriewspah ban rat dyngkhong ïa kata ka duk ka jynjar, ka jingbieit, ka jingsahdum, kaba ngi kwah ngi angnud ka long ba ngin rat dyngkhong ïa kata. Na kata ka daw mynne kito ki points kiba i Doktor Nonglait i la ai, i la pynshai khmat jong phi, ki long kiba donkam haduh katta katta. Lada u MP u dei na ka sorkar, u MP u dei na ka party NPP, ki la don lypa ki jingsuh jingmut jong ngi bad i. Kine ki issue kiba bun. Sngewbha baroh, leit tynruh lem ma phi, leit ïakren lem ma phi, ym dei tang ha ïing dorbar, hynrei sha ki ministry, ki department kiba pher bapher. Namar phi i ban shu kren hapoh assembly lane ban shu kren hapoh parliament la kut. Lada phim lah ban bud dien, kan ïoh ka la kut. Kano kano ka kam ruh ka long hi kumta. Phi leit tang shu ïoh ïa ka training, phi shu leit thiah sngi kui kui ka la kut hi kein. Phi la nang kein ban ri jingri, phi la nang kein ïa ban sumar briew, phi la nang kein kata, phi shu thiah noh kumne te shano leit long. Ngi donkam ban bud dien, ban Te ngi kwah ba i Bah Rock, i Doktor Nonglait, in ïarap lem ïa ngi ka sorkar. Ynda i la jop, i la shong hangtei ha Delhi bad bud dien ïa kiba bun syrtap ki skim. Khamtam eh kumba i la ong, ha kaba ïadei bad ka rep ka riang, bad kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi. Kata ka dei kaba donkam eh haduh katta katta na ka bynta ka jylla ka jong ngi bad na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi ha kane ka juk, ha kane ka sngi. Te nga kyrpad namar kata ïa phi iwei pa iwei, to ngin ïa mih na kane ka jaka da ka mynsiem jong ka jingshitrhem. Ngin ym kynthoh ïano ïano ruh. Nga ong ïa phi, ngim don por ban kynthoh briew. Hynrei kaba nga kwah ban ong tang kawei, ïa kito ki bapli kiba im da kata ka jinglong, sngewbha seh, phai ïa lade, phai sha lade. Kaei te kaba phi la leh na ka bynta ka jaitbynriew, lane kaei te kaba ma phi phi la leh na ka bynta ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. U Blei Kynrad.